Ka Vishwa Hindu Parishad, VHP, hynne ka sngi Balang ka la kyrpad ïa ka President ka ri Droupadi Murmu ba kan tuklar lem halor ka jingshah pynïap ki arngut ki nongbylla bar jylla ha Meghalaya bad dawa ruh ba dei ban tohkit da ka CBI ne NIA ïa kane ka jingjia. Arngut ki nongbylla bar jylla ki la shah bom ïap ha ka janmiet jong ka 27 tarik jong u bnai Lber ha Ichamati bad Dalda. Ïa kaba la kynnoh ha kane ka jingjia ka la jia hadien ka rally pyrshah Citizenship Amendment Act, CAA, jong ka seng Khasi Student Union, KSU. Haduh mynta ki pulit kim pat lah ban pynthikna ïa kane ka jingshah pynïap. La kane ka jingshah pynïap ka dei kaba don jingïadei bad ka rally ne ka dei ka kam kaba shu jia ryngkat. Ha ka shithi ba la phah sha ka President Murmu, u General Secretary ka VHP Bajrang Bakra u la kam ba ki arngut ki nongbylla bar jylla ki la shah pynïap dusmon ha Ichamati, ka shnong kaba don ha East Khasi Hills District ka Meghalaya hadien ka rally pyrshah CAA. Kaba sngewthuh mula ka long ba ka district ka la lait na ka jingtreikam ka Citizenship Amendment Act namar ka jinghap hapoh ka Sixth Schedule. Ka dei ka jaka kaba ki kynhun seng bhalang ki la pynlong ïa ka rally pyrshah CAA kaba lam sha ka jingpynïap ïa kine ki riewngeit Hindu ba lui lui da ki riewbymman kumba la paw ha ki lad pathai khubor, ong u Bakra. Ka VHP ka kyrpad ba phin tuklar lang bad kyrpad ïa ki jingtohkit kaba bniah kaban pynlong da ka CBI lane ka NIA khnang ba ki briew kiba don kti kin ïoh kloi ïa ka jingbishar kaba hok, u la bynrap. Ka VHP ka la dawa ruh ba ïa kane ka case dei ban shim bishar da ka ïing kashari ba kyrpang ban pynthikna ïa ka jingbishar kaba hok hapoh ka por kaba dei bad ba ki khun ki kti jong kine ki lanot kin ïoh ïa ka song jingïarap, ka kam ka jam bad ka jingïada. Kane ka jingthombor kam dei kaei kaei ruh hynrei kaba lah ban pran lypa da ki kynhun bym lah ban tip ban pyntieng pynsmit ïa ki bar jylla barit paidbah kiba dang bteng ban mad ïa ki jingshah thombor na ka jingïapher jaitbynriew, u la ong. U Bakra u la kyrpad ïa ka President Murmu ba kan leh ei ei mar mar khnang ban pynthikna ïa ka jingshngaiñ jong baroh ki jaitbynriew rit paid hapoh ka thaiñ bad ban teh lakam ïa ki kynhun bad riew shimet kiba pynkheiñ aiñ. Ka VHP ka dawa ruh ba dei ban leh ei ei pyrshah ïa kito kiba ailad ban pynlong ïa kum kane ka rally wat hapdeng ka jingtreikam jong ka Model Code of Conduct.